ka Nativity High Secondary School mau kerwan kan sayo ban pynkut no ya ka jingrakhe yo mau mer jong ka jingdap san po snem jong ka jingshakri ya ka dong ka than lingba ka jingnang jingstan kumta kan sa pynkut ya ka ne ka jingrakhe jublik siar ha ka shpo tarik no pra 8000 pasaw ha ka por khatwe bije minstam namar kata ka school managing committee haringkat kinohikai ka khat snubha ya baro ki khana school barim badru ya ki kmi ki pa jong ki khana school bakin wan ban pen shong shit pen chngai nam ya ka ni ka jing pen ha perda ni jing pen kun ya ka jublik sial Nativity Higher Secondary School mau kerwan ka sapen kut no ya ka jingrakhe jongka ya mau mer jong ka golden jubilee jong ka jingshakri jongka ya ka dong ka than lingba ka jingnang jingstat kumta ka sapen kut no ya ka ne ka jingrakhe jubilee siar haka shipho tarik mentau bunai Desember 2021 haka por khatwai beje stem namar kata ka school managing committee harengkat bakino hikai ka khat sobhaya baharo ki khana school barem badru ya ki kmi ki kpa jong ki khana school bamenta bakin wan ban peskan hakani ka jing penkut jongka ya ka golden jubilee